Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ïathuh lem sha phi, namar nga ju sngewtynnat bha ban ïathuh lem ïa kaei kaba nga tip. Te ba phin bam than ki jhur sdieh ne em man la ka sngi, te phi klet bieit. Te ym lei lei lada phi shet jhur sdieh, tang ba wat ju ai umphniang than shibun. Te lada phi shet man la ka sngi jhur sdieh ruh ym lei lei, tang ba ki jhur kiba shu boil beit kumto te ba shu ai beit tang ka um, ym ai mluh ym ai ei hi re, ai beit tang ka um. Kumto dei ban don lang te. Hynrei lada phi shu bam beit tang ka jhur sdieh, ngan ïathuh ïa phi, kan sa pynlong ïa phi ba phin don jingpang klet bieit. Phin shu klet beit. Teng teng phi tip don ka por phi dang ïakren phone, hynrei phi wad ïa ka phone shaei tip. Teng teng phi la bat ïa u shabi bad ïa u tala ha kti, phi wad tala shabi ban khang ka ïing. Teng teng phi buh ka tiar, phi ong ngan buh bha ïa kane ka tiar, namar nga ba kham syntan ïoh sakma shane shatai, haduh ba phim lap shuh ïa katu ka tiar. Teng teng phi la dep thied da kawei, teng teng phi la dep bun kam phi sa ïoh pat. Don iwei paralok jong nga i la jah ka passbook, namar ba i la buh bha palat. Te hadien nangtu pat i la phah, leh FIR te la ïoh da kawei. Bad ha kawei ka sngi, da la katno, la da ki phew snem, pynkhuid ïing, sa lap ïa kata ka passbook ka don ha ïing hi. Te namar ba klet bieit, da leh kaei kaei um ju kynmaw, te ka pynlong ban pynbun kam bha lada ngi klet bieit. Don lei kine kiba hap ban dih dawai bun sien. Teng teng la klet te phi, tip nga la dep dih dawai ne, tip ngam pat dep ne. Teng teng ba phohsniew ruh sngew kumba ka dei kaba shisha. Namar balei? Ba la synshar ka jingklet bieit. Te da phi sdieh jhur, ai tang khyndiat. Ba nga kwah ban ïathuh ïa phi, katu ka umphniang niraj kam long re. Phi lah ban shet da ka scooter lane da ka engine. Ma nga em, nga la thied shibun, ba nga la theh lut baroh khoit. Tu i khynnah ba sah bad nga i ong, ani, pynnud phi theh katne katne. Phi tip nga la theh haduh katno tip, ïa 200 litar don tharai. Ba la theh ïa ka umphniang niraj, kam dei kaba maru mala. Hynrei na ka bynta ka koit ka khiah, ngam sngew salia ba ngan bret. Te namar kata, ïaleh ban kiar katu ka umphniang niraj, kam bha re, ka wanrah shibun bha ki jingpang. Te da phi sdieh da katu ka engine, ai tang khyndiat ruh ka la long hi. Te nai sdieh kein haduh ban da la bun palat ka umphniang. Te nalor kata ruh, da phi sdieh jhur makna, dei ban don ki jhur im. Da dei lei ba phi ïa smat em, ma nga em, nga kitu ki jhur khlaw te phi, nga leit kheit sha khlaw kein ïa kitu ki symbai. Te ki jhur khlaw lei um don kam ai sboh, ki khñiang ruh kim bam re. Te ki don kitu ki, nga namar ba nga shet pynïaid kine ki dawai aloe vera. Bad ha kajuh ka por nga tah ïa lade, tang ïoh shibun bha kitu ki pla aloe vera, nga bet ha kitu ki mih. Te nga bam jhur im da kitu. Te best bha kein thung kitu ki jhur im, phi lah ban leit kheit sha khlaw kitu ki symbai. U suk bha utu, um don kam re ban sumar, namar ba da ngi thung ki salad khamtam mynta por lyiur lei jynjar bha ban pynim. Te u tyrsur u jynjar to por tlang te suk. Te ka mut mynta por lyiur phi da thung hi da kitu ha ïing em. Te ka mut phi la ïoh bam kitu ki jhur im ei ei, phi shu bam ei tang ka jhur sdieh. Teng teng don pat kine ki briew ba shu bam ei u phan man la ka sngi. Te ka pynlong ban klet bieit, u phan u dei ba best bha, tang ba ym dei kein ba ngin bam pat tang u phan, phi hap ban bam kein sa kiwei kiwei ki jhur. Te lada phim ïoh lad ban thied jhur, pyrshang ban buh hapoh ki khiew syntiew tang khyndiat khynsoit ruh ne em. Te sa ba utu u long beit te phi bad tlang bad lyiur, tang ba ïoh um hi ne em, ka mut long beit. Te lehse phi ka shnong jong phi ka dei kaba jynjar um bha ne em. Te ngan ai jingmut ïa phi da katu ka um sait khaw kein. Sa ai um ïa utu, ai tang ki khyndew um lei lei re, namar um sait khaw lei te ka bha. Te nai pyndei kein kitu ki jhur ki jhep, ai beit tang tu na trai na trai. Te ka um sait khaw kaba best, te ki um sait tiar te jaboh nai ai re. Te tang ka um sait khaw ka best bha da phi ai ka um sait khaw. Te ka mut phi la ïoh bam jhur na ïing kein. Te kata kein kaba nga kwah ba ngan ai jingmut lem sha phi lang baroh, ba lada phi bam jhur sdieh palat em, te phin sa klet bieit. Te ïaleh ban shet um ruh kein, mynta lei u biskot ruh u tad. Don lei kiba la mih ki biskot la jong, shu phon beit kumtu, la don ki jhur sdieh ban bang. Da tylliat chutney ruh wat ju ai bun re somken, ba ka ktah pat ïa ka koit ka khiah, sa suh ka kpoh, ai pynbun u piat u rynsun. Ym dei ban pynbun rynsun, rynsun kat ban biang, ai somken khyndiat, ai piat. Te da phi thied kito ki shna budam 1 kilo shi bnai ruh pat lut ai tang ar shamoit ei ei. Te liat chutney sdieh tang bad papor ruh u la bang, ma ngi lei ngim ju ïa bam doh ruh te man la ka sngi tang ba ka bang pat ka jingtah. Te sa leh kumta kein wat nym ïa bam re tang ka jhur sdieh, tang ka jhur sdieh te um long re. Hap ïa bam lang, hap don lang hapoh ka pliang bam ja jong phi, dei ban don lang kaba sheh syrwa ruh. Te da sheh sdieh ruh wat ju pynke than ka umphniang namar ba phin sa ïoh jingpang klet beit. Hooid ka umphniang ka long kaba donkam namar ka don ïa ka vitamin E, map ïa nga, vitamin B. Te ka mut lada khlem umphniang ruh um long re kein, donkam beit hi ka umphniang ha ka met, tang ba um dei kein ban shu don beit tang ka umphniang, hap don kein kato, hap don kato. Te kumba nga ong barabor da dih um ruh, dih da kaba la pynthnam bha, dih sip sip, dih ha ka por ba thylli kpoh, 1 kynta shuwa ban bam lane 1 kynta hadien ba la dep bam. Te kan myntoi ka jingdih um jong phi, hynrei da phi dih um ma kane 10 litar shi sngi ruh lada phim nang ban dih, ka mut kam don jingmut re ka jingdih um ka jong phi. Da bam sor ruh wat nym bam mar shen dep bam ja, u pyut noh hapoh kpoh, bam 1 kynta shuwa ban bam lane 1 kynta hadien ba la dep bam. Te ka mut katei kein, ym dei ban bam lalot, bam tang kat ban biang kat ka jingdawa jong ka met, te phin bam pat barabor. Te ka best kein. Te nga ngeit phi ïoh jingmyntoi jingkyrkhu lyngba i jinghikai i ba lyngkot. Te ïoh lehse ïoh don kiba dang wan thymmai ha kane ka video ka jong ngi. Te nga kwah ba ngan ïathuh sha phi, ngi ai ki umphniang pynjah ñiuh, ki umphniang pynmih shñiuh ïa kiba la slen, ngi ai ka sabon sait khmat kaba best. Te ngi ai ka dawai pangmat, ka dawai jah ktha. Tang ba da shim dawai pangmat hap shim lang bad dawai jah ktha. Te ngi ai dawai piles, tang ba hap phone shuwa kein da phi kwah ïa kito, te ki shampoo, te u powder ïong, te ngi ai umphniang sinus, te ka ïarap shisha hi, te kine kiba leh thikna em. Te kane ka umphniang ñiuh shi snem ki la ïoh khiah kiba leh thikna, ki bym leh thikna ruh te phi hap ïa 2 snem. Te hynrei phi hap ïeh noh pat kein ïa katu ka, hap ïeh noh ïa katu ka ban tah rong lane ban phut. Te kiba lah ban ïaishah te phin ïoh hi ïa ka jingkoit jingkhiah kein. Te u shñiuh jong nga u la bun bha uba ïong. Te nga ai ka burom sha U Blei ba kine ki dawai ki ïarap shisha hi. Te U Blei ka jingsuk un nang ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.